U Bah Titos Torwell Khai, CEM ka KHADC, u la ong ba ka por ka la dei ba ki trai ri trai muluk ki dei ban shimti hi noh ban pynïaid ïa ki dukan kiba don hapoh Ïewduh. Bad lada kine ki trai ri trai muluk kim lah ban pyndonkam ïa kine ki dukan, dei ban aiti noh sha ka Hima Mylliem. Bad na ka liang jong ka Hima Mylliem pat kan aiti sha ki samla ki bym kam don jam ha kine ki sngi kiba mynta. Ïa kane u Bah Titos u la pynpaw haba kren ha ka jingïalang ha kaba la plie ïa u maw nongrim na ka bynta ban tei ïa ka Ïewdilang kaba thymmai hapoh Ïewduh. Nangta ruh ban plie ïa ki CCTV bad kumjuh ruh ban buh ïa ki PA system ha ka Ïewduh na ka bynta ka jingbit jingbiang jong kane ka ïew. Ha kane ka jingïalang la don lang ruh ki EM bad kumjuh ruh u Acting Chief jong ka Hima Mylliem, kumjuh ruh ki myntri bad katto katne ngut ki paidbah nongshong ïew. Samla ki jong ngi ki bym ïoh kam ïoh jam. Nga sngew ba kane ka Ïewduh kumba la ïakren ka dei ka lad ruh ban ai kam ai jam ïa ki samla ki jong ngi kiba la nang kiba la stad ba kin seng ïa ki kam lajong. Kumba ngi tip ha kane ka ïew ngi don kumba palat 5000 tylli ki basa. Hooid, nga kam ïoh jingkheiñ katno tylli na kine ki basa ba la shong da kiwei pat ki jaitbynriew. Nga sngew ba ka la dei ka por ba ki trai dukan kiba long ki trai muluk, ki trai jaka, ki dei ban shimti noh hi ha lade ïa kine ki dukan ba ki dei ban pynïaid. Ba lada kim lah ban pynïaid, ki dei ban aiti noh sha ka hima, khnang ba kan ïoh ba ka hima kan ailad noh ïa ki khun samla ki jong ngi ki bym don kam don jam, ba kin ïoh ban seng kam seng jam, khnang ba kin ym long kita ki samla kiba laitlan lane ki bym don kam don jam. Nga sngew kane ka dei kaba lah ban leh. Kam don jingeh. Phi lah ban shna ïa ki rule ki aiñ ki jong phi ha ka hima ka jong phi. Namar ka jingthmu ka jong ngi haba ngi pynbha ïa kane ka ïew, ngi pynlut da ki klur na ka liang ka council ban ïarap ïa phi ka Ïewduh, ïa phi ka office Hima Mylliem. Khamtam ka jingailad ka jong ngi ruh ban shna ïa kane ka Ïewdilang. Bad kumba phi la buh ïa ka memorandum ba na ka liang ka council, kumba ngi ju don barabor ha syndah jong phi ban ai ka jingïarap ban shna ïa ki ïew lane ban pynheh ïa kane ka ïew. Nga sngew ba ka dei ban pynthikna ruh ba ki trai muluk, ki trai jaka ki dei ban ïoh lad ban shong hapoh kane ka ïew. Nga la ïohi ïa ka jingkordit, nga la ïohi ïa ka jingud, ka jingnam jong ki nongshong ïew ha ka por ba wan ka khlam. Nga la ïohi ïa ki lad pathai khubor ba ki briew, ki nongshong ïew hangne, kiba pynsan pynrangbah ïa ki khun ki kti ki jong ki, kiba pynnang pynstad ïa ki khun ki kti ki jong ki tang lyngba kane ka ïew. Nga sngew ba kane ka ïew ka dei ban nang kiew shaphrang. Kam dei ban dei ka jingtim ïa ka jaitbynriew, hynrei ka dei ban dei ka jingkyrkhu na ka bynta ka jaitbynriew.